Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uwe ubreu na North Garo Hills ulado no ayala ka jengem kalba uwe ulamen saujer haka steps ni toding hadien baka we ka krem dawyong kalatwa ha urang rengdem kabadan haga than shalang jong ka West Khasi Hills katkom ka jingte balayo lom na kipulet ka West Khasi Hills haka steps ni toding haka por kumbasan hadun reu baje arngot ki breo balatep kerteng kum uli penro sangma life house nem ka karta bad uhended moment life house nem ka karta kilale drong shaka krem dawyong ha urak rengdem hadien balap haya ki daw try jong kanika krem Henry hadien bakila ledrong kata ka krem daw yong kalatwa bad uli penro ulado no yalaga jingem kalba u handed ulamen saujur kini baro arngot kidei nakas nang uguri hagorai mari kabadang hap hagat hanat kharkuta jong kanot Garo Hills ya kamet jong uli penro lara no sasyalang PHC banle ya ka postmortem kadba ya u handed lara lang syakajo ka PHC ban ai jing sumar Nagalang ki pulet kilapan rong daka kes hathanat shalang ha kabe dei bat kate ka jingja hapo ki kendon jang ka IPC bad MMDRI hadien bau OC ka shalang usop inspector BP talang ula ai da ka jing ujor ha ka jing token ki pulet kilala bau try jong kate ka krem dawyong udai ubalatep kerteng kum uhubat ar marang nakasnong songsa gurakalam shalang ki pulet kilayo ban kem ya uneu try bad hadien ka jing token ken sapha ya usha patong kani ka jing ja kalapen pau perthai biang ya ka kamti dawyong bean wat hadien ba ke NGT kaladep ai hukum ban pensange nalor ka hukum jong ke NGT Kamegalaya High Court ru kadang song bishar halor kamukot duma kabayadai bat ka jingti bat jingkit dawyong bean Ki pulet ka West Khasi Hills ringkat bat ki pulet na shalang kilaha banyat kejat arkenta ban poi shadu ka krem dawyong ha urang rengdem ha kasni thoding ban let toket halor ka jingkhlat jong we unong ti dawyong hadin ba ki pulet kilayo jingtem halor ka te ka jingja shiken hon ki pulet hapo ka jinglam jong udiputi SP ka West Khasi Hills uba bikhar jana ringkat bat ki pulet shalang kila let sha ka te ka jaka Ki pulet kilaya thu bakalenti ban poi syakate ka krem dawyong kabadan syapok klau jang ka urang kalong tang banyat daka kejat kumba arkenta AA ka jingjengai na thanat syalang sya urang kalong kumba arkosan kilometer ban poi syakane ka jaka haban syong daka kali kumba shikenta badyat kejat sa kumba arkenta Henry ki pulet ka West Khasi Hills kilaong baki ju penlong ya ki jinglet khenra nakapor syakapor ban pet yodon kibati dawyong bean Shosho ki pulet kilaya thu bana kate ka jaka ha urak rengdem kilayo ban kurup kumbahenyo hadu praton udawyong artli ki kali dieng ba pendan kam ban kid ya udawyong na pokrem bat kitar ba pendan kam banti dawyong